Na Rympei U ka channel nabynta Kiba ka Bri U Hynñiewtrep. Menteri Rambado ke Israel Benjamin Netanyahu hakasni palai haba ajuba phalor ka jing perngem jong ke Iran banda Hiar Thma ke Israel uloong ba ke Israel kalong ka balapen kre yakino ki jing e bat ki Thma ki bala banwan kani kalong hadin ba ka Hamas kala pharet bat kenno persya ke Israel bade ke Israel ka balai ban thombor haka jakasa unong yalam ba khli du jong ka te ka kenhol u Ismail hani u bala khlat no haka te ka jingjia dang hakini khiniat sngi balale kumtau te unang yalam ke Israel waradu menta meneru shimtre ban pendep hakamat jong kitei kiri le no ibabu jingma bat berngem ya ke Israel namar ka jingle Hiar Thma jong ke Israel ya ke Hamas bat uloong ba ke Israel kam Salia panyale persya bat kino ki jing e nikinong shun kiba wan ban penwit hakalentia jonga namar kata uloong begitu kiba kata keti bat thombor ke Israel ru kan penpai keliang hakaju hi karukom namar loong bonong yalam ka Hezbollah ru u Hasan Nasrallah bahakli idu hakasni ula berngem ting e ya ka Israel baka Hezbollah kan Pynhiar Kput halor ka jing le thombor bat jing shim jong ka Israel ya ka jing im jong uteu nong yalam bakli idu jong ka ken hon le no Hamas hapadeng ka jing le jong u she Iran ban sakhi ya ka jing pen bam smai yo presiden ka Iran hagi khindiat sngi balale